Kani ka All India Radio Shillong ka khubor an puli happy de Mary Nongati walang. Kimat ki bakong sanjong ka khubor manta ka stem. Ka jingyaw ki vote ha ki jella bala penlong ya ka jingjit nong mi kimat thamai sha ki ying darbar thau an kan long manta ka sngi. Penyesaw ba didi lapang menteri rang ba barem ka Meghalaya bat ka National People's Party NPP hinin ka sngi ha ka jingyalang ka bala penlong hanong po. Ka Sarkar Meghalaya kan sa Penteri Kam da ka Meghalaya Telecom Infrastructure Policy ban penklan ya ka cellular network ha ka jela. Ki khubor ki babnya. Ka jingyaw ki vote ha ki jela wala penlong ki election banjit nong mi khmat thamai sha ki yeng darbar thau an kata ha Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Rajasthan, Telangana bat Mizoram kan long mentakasngi. Ha Chhattisgarh ka BJP ka de ka seng ka basanchar bat ka bat sabu khandai tili ki shuki ha ka yeng darbar ka bakadop khandai phongot ki dekhon. Ka seng Congress ka don live khandai ngot ki dekhon bat artili ki shuki ki le cheki we pat ki seng. Kidon siajar arspa handrup khandai ngot ki kertong ki be khun mentakawan manyo long nong khmat ha ka yeng darbar thau an. Ha Mizoram ya ka jing thap vote la penlong ha ka arpa pratrik unai weng ba ka jing nyaw ki vote mentakasngi labu ban nyaw ha ki saupu tuli ki mit bala penkre ha khatlai tuli ki jaka. An sabu ki nong pet perman bat ki we ki nong krishan na ka benta jongki ban pentikna ba ka jing nyaw ki vote ka long ka bayat bet nanti. Ha Assam na penlong biang ka jing thap vote ha san phulai tli ki polling station ka bahap ha ka benta ka ba ar jong ka jing thap vote banjit nong mi khmat thamai ha ki darbar panchayat. Khamashwa ka jing thap vote ha ka benta ka baningkong ka long ha ka ndru trik uno pra bat ka benta ka ba ar kra long ha ka khandai trik uno pra. Election Commissioner jong ka Assam Moharendra Nath Borau ong baki ba bun tam e ki nong thap vote mentakasngi ki dei ha Karimganj district ha ka bala haban penlong ya ka jing thap vote ka ba arsin ha lai phnyu tli ki polling station. Ha ka char ki don khatlai tli artli ha Hailakandi bat ka wei Hanalbari district. Ka jingyaw ki vote kan long lashai ka sngi. Menteri rang ba barem ka Meghalaya uba di lapang ubala don bat ka seng Congress naduk menjua henin ka sngi ula penyaso ila di bat ka National People's Party NPP ringkat bat shipun ngot kinung board ki jong la penlong ya program ka bakarpang ha NSCE Stadium ka ba ha Paham Sim Ribhoi district. Leh pedang buram ya uba di lapang da unong ilam rang ba jong ka NPP Konrad K Sangma menteri rang ba ka jela Meghalaya. Khamashwa ya uba di lapang la thongku munong ai jingut bakong san jong ka Sarkar hadin bolo ino ka seng Congress. Kibalai don lang ha kate ka jingelang ki kentop ya sebut menteri rang ba uba Preston Tensong menteri ka tanah transport uba senyaw bahalang dhar kino ilam ke NPP na Ribhoi district bat kinong kersan jong ka nakeleng ke district. Da ka jing thmu man pen khlanya ka network cellular ha Shillong bat ha ki benta jong ka jilla ka kanhuan ki menteri Sarkar henin ka sngi kala kubur ban Penteri Kam ya ka Meghalaya Telecom Infrastructure Policy ar khat pra. Habai kiran mikinong pathai kubur hadin belawai ka jingelang usebut menteri rang ba ka Meghalaya uba Preston Tensong uloong ba ka ka policy kan sedang trekam no nado ka khat santri ukela lingkot ar khat kendai. Ubatan song ong ba Shillong bat ki benta jong ka Meghalaya kadon ka jing thot ha ka network cellular bat ka Sarkar Khamashwa kala dep ikren ia kani ka mat bat ki karkhana ki ba penbiang network. Wap ten song ulai thu ba ka BSNL bat ki company kin sa penyeng kumba ar tali ki tower ki thamai ha Meghalaya. Da ka jing Penteri Kam ia ka Meghalaya Telecom Infrastructure Policy menta lai South Liki company kinsala ban penan kam lang ya kita tower ki bathamai namar ka jingbam ai jingbit jongki ba bon ki brio ban penyeng tower ha ki jaka jongki ka Sarkar kala rai ban penyo de ki jaka la jong bat kan ailat ban penyeng ki ha ki office Sarkar ulai thoru ba ki company ki ba bon ki la pan jingbit ban bo tower ha Secretariat Shillong. Kani ka khubor ka wan chapi na All India Radio Shillong. Ka state program implementation bat ka committee ka babut dia ni ka kalapan pau ka jing sngokya ka bajur halo ka jing apartment na lendet ban shalani udawyong na ka ni ka jila. Ka committee ka bala shong jing lang hin ka singa Shillong
Bat ka Directorate Jonggi Mineral Resources ka snow ba ka tay ka jing I permit na lindat ka long ka mat ka ba snow kya shibun bat ka la batha ikat na trekam ban pha da ka jing tho ashiki pulit SP bat shiki DC ba ki David Panchitom ki ki brio ki ba di permit khai do yong Habai kiran biginaw patay ko bor usong kunod jong ka komite usaleng isang mau ong baki try nung ti daw yong ki balayo permit na ka sarkar ki David panan kam hok tang na kabenta ka jing don kam la jong but David di patengya ka tang banyo kambun ka pisa Kakanhon Missionary Salesians of Don Bosco SDB kala do no yo wayni ki khot jong ka henin ka step U Father Joseph Chilia SDB ulakrat no nin kasngi ha Nazareth Hospital ha kapor kumba lai shiteng I amen stem kajing pendan buram bakhado ya u kanang mentakasngi ha Cathedral lat mukra ha kapor shibaji shiteng no phaisngi ya ka ban penyat hi do Archbishop ka Shillong Archbishop Dominic Jala but an penbut da kajing ni on tap don buram sha ulom jing tap jong ka balang Catholic halat mukra U Father Joseph Chilia ula don hapadeng gajing shitom temen mentala katuk anisnem. Yo Father Chilia laka ha ka laiphutrek ukula lingkot khat khandai spa laiphun rio ha kapsor jong ka Malta ha Italy. Udai khon jong Francis bat ka Michelina Chilia bat la tho ye u bon shakri uble ha ka kerteng jogi khon samla ka than chatei lamengi kari India. U Father Chilia ula tre ha ki benta ba pher jong ka Assam bat Meghalaya. Haus nem ka khandai spa ndrufun rio ula shakri hadon Bosco Guwahati ka khandai spa ndrup khunda hiru nyopo ha sora bat hapen Ursula bat haus nem ka khandai spa nyopo ar ha Cathedral Parish lat mukra Haus nem ka khandai spa prapulai la bha kam yu do provincial ban shimti kam kumu director jong ka Don Bosco Youth Center ha Shillong Ringkat baka perthai barok kawai la rakhe burom yak International Human Rights Day ha Shillong hanin kasngi ha ka program bala penlong ha Yojna Bhavan Secretariat. Ha bakran ha katika jingalang ulat ka jila Meghalaya utathagatha Roy ula ong baki officer pulit ki deben long ki bakit khia bha ha baki persyang man pendep elaka jong ka kamram. Ki de bana pen kemau ila de bakim la ban thom ya ka hok long briu man briu ha ka kam shakri jongki. Hakabai dei bakathan chete lamingi ulat ulo ong ba kani kathan kalong ka bakamper namarba kadon ha kajaka ba ya samput khandai na ka shispa bat shibun ki wei pat kiri ki bashabar ulo ong ru ba hakanu kuno ka benta jong kari ka badan shibun kiri ki ba ya marjan balada mi ka jingpen khenye ka hok long briu man briu ngila man chumudur hadukat no ki jing e ba shirkhai kin mi ulat ula kenturu ka Human Rights Commission jong ka Meghalaya ban penlong ya ki program IGH kai ki badan kam ha Assam arwat shitamen ki layap hajo namar jong ka jing takho kali ka bajur ha Gauri Sagar ka bahap apo Sip Sagar district kate ka jing ja bas ngosi ka ja hanin ka step kan pa kidang wan phai shala yeng na Nagaland ka Maruti ka ba maki ki shong ka lai ting kho ba ka trok ka ba yeng harut lenti ki pulit kilet marmar sya kate jaka ba kila phakit ya baro artli ki met yap sha Sip Sagar Civil Hospital manle ya ka post mortem ka wei ke judge sim ka balawan her na ki wei ki benta jong ka perthai bat ka don ha ka jing sier bendu judge no sendan ka lawan her ha Manipur ha ka sien ka baningkong e hadien khandai pu arsnem la yo e ka sim Ambariza Oriola kabalong rong stem na shadem da wildlife warden jong ka Bishenpur district URK Birjit Singh hau banai beladem la yo i kate ka jaj sim ha ka sin ka bakhaddo e ha Manipur ha usnem ka khandai spa arpun riu kat kum ka jingtho jong nong puliwat bnya Stuart Baker katto kani ka khubor ka lakot bakalawan shpina ka All India Radio Shillong sa shipor kata ha kapor prabaji ninya so baka Delhi station na kapata ka khubor ha tin Hindi ban punbot ka khubor phaleng ha kapor pra ka san minute kani ka All India Radio Shillong som haban amantai ki khubor na Delhi